Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba kersoi bor pertua ula pla baula I no ya kam kum upastor ban syakri ya balang presbyterian ka ba upej ukmi ya balang maukar shalom. Kani kadai namar buka bani kunya ka election MLA house nam Arhajar Arpulai na North Shalom constituency namar ku ban syakri hipat jong kajela. Habaya keren kerpang bab lunong san hima uba kersoi bor layatu baha ubenai naitung Arhajar Arpuwei ularai ban I no ya kam kumu pastor ban syarai ka balang presbyterian maukar ka baha bakasi jantia presbyterian sinot sepngi namar ku ban syakri sadakwe ka kam ya kipat ba. Kublai phi baro ki panba ki ba jukarsham ya ka channel ka jongi unong san hima. Kanong adap jik sukuman ber tip phi bangadan lah ne bat I pastor ibla shong thai ibla I ya ka pastor ma pastor ki ba pastor kerteng kasai bor pertu. Tengi senat pan ya kendu bat phi mata namar ba ngiyo jitip badin ba phila shong thai ya ka pastor phiro shakam sai perthai. Te kumta ba ikwa man peluk ya ka por bat ni hane ka por mangin ya keren ba di pastor nakikadaw ba ino ay ka pastor but nakikadaw ba irong siya sa pertay nakikadaw pastor ba piino ya ka pastor but nakikadaw irong no siya sa pertay shisnan menchwa haubnai naitung Julai Arhajar Arpuwei ngala shim ya gawai karai magata kalong bangan resign no lani bangan ino ya ka kamkum nong syarai balang kabangatri haga balang presbyterian mokar hapo kakasi jantia presbyterian sinat sabni di bat hadin bangal shim ya kata karai bat ngashim ya kata karai ru namar baswai kata ngana dep ban rai ba ringkat bagi parolok bangin rung bre syaga lempung jong ga sanhima sima bat kawai ni gilinti ke bangin rung syaga kam sanhima sima kalong bangin yakun Gani ke election ke bangwan hau Arhajar Arpulai. Kau mut mentangi lapan kre tik tang nak mentang gani ke election Arhajar Arpulai. Talong cisnam tam. Tindrei abang ongkum ta ngakwa lawan ongkum ni. Hoi ngam ong ba kakam syarai balang bat kakam sanhima gadi tuju. Hindrei ngalai don benta hagawan syakri yaki pat ba. Lani bani simenta ki kam sekri pat ba nadu banga longu kena samla puli ngaladon ba ka kasi students union nangta ngalarung sa kam sarai balang tiwat ha kam sarai balang ru swa bangan rung sa kam ngalayo ya ki kai ha theology but ka theology ru ka subject ka bayar ba but kam tam ha theology ngala sanjuru yang bangan I yaki parabrio kum kijing thau ki bokodor jong ble ngai I ya kamariam kum kijing thau ki bokodor jong ble ka bangi ham ban yaksai ban ya kentiu iwe ban ya kershan iwe ban ya iwe tu kum ta ha ko por banga tre kum nong sarai balang tu nalor ki kam sarai balang nga juye simbentaru hakaban yakun yaksait nagabenta ki mat ki isu ki bakta ya ga jing embrio ki bakta ya imlang ka salang wat ki bakta ya ga sensar khadaru kumbagi yetip boro ngalai don benta hagba hoi ngam simdan ru basdang haga RTI movement indre ngalai don benta haga anti corruption campaign ga jing le persa ya ga jing bamsap ka bahadu menta lele ni dang yu I ba ga jing bamsap kana nang jelai kana nang kraw du ngimtip su menta ba le kum noru di nang tang la juiran benta khamtam eru bani khun bani eksai ringkat bat ka hok jong ki nong tre nong bala kumaki nye don benta bagi seng jong ki nong di madan bat ki ki seng di beper ki ba de jong ki nong tre nong bala bani khun bani eksai naga benta ka bible la ga jong ki ba de ban long ba biang brio bat ki ki hok ki jong ki ti namar bangalarai bani khun ye election nga na day ban ino ya kam sarai balang namar ki anhi jong ka KGP sinat set ni kim sha ban nga burong ya kata kim sha bangan man yenu pastor ban yang election babung beteng ya kam pastor but kim sha ru ban ya kan bas selection lada pidang don ka kam sarai balang ti kum ta nga la ino tindrei ki kam hi ki bai day bat ka jing sekri pat ba kabumod arpusan lani adu lai posnem ngalai don benta
Ti hagaju ka por bade nga syukwa ban namar bangadeu kena school jo ke history nga ju sutanat bade. Ban pedeng kinong sarai balang nganum deu baningkong. O ngam deu baningkong ban nganum deu ubakado. Ubanya dan benta ka kam sanima. Ka kendai spa akuwe Reverend JJM Nicholas Roy jong ka balang ublay Mekhle Assam. Ulalong udkhot jong ka Legislative Council jong ka Assam province ka taga por. Nanta Reverend JC Evans ubalong u missionary jong ka balang Presbyterian ubala syakriru ha ka balang mokhar. Uru ulalong udkhot jong ka Legislative Council ka kendai spa akuwe terter. Nanta ka kendai spa lai pinyo i Reverend L. Gatpo jong ka Church of England. Ila job na juai constituency kum u member jong legislative assembly jong province of Assam. Tiki kidei ki ba kampau. Tendre ki ba bun ki ru ki ba la julong teng ki ba dei ki nong sarai balang but ki ba yedan metaru direct. PBM PBM ba sa moi tama iba pli im simpoi sa thong. Tendre nga kwa ru ba ni thu agni ka por ki dan ru ki MLA iwe MLA iba hadin in salong pastor itai de Reverend Gerson ding do iba la jujob teng naga jirang constituency ti ke ka ba pelong yang bangani simenta haga sanima kalong banga beteng yeki kam ki banga ngajule banya kun banya sa naga benta ka hop jongi ka kun thup yang aru siman jongi ki nong song snong jong gane ke jela bat ban pet ba ke jela ka ya sakman bat aga ba ke ya sakman kamut mdei ba ya tang sikan hon ki breu lane tang alai tli ki long yi long sem ndrei baro I wei pi wei ka ta ga bangi ong ka roi ka par te hanga hi ka roi ka par kamut ba ubriu ba khaddo lane ka briu ka ba khaddo tam uniru urong lang ha ka ta jeli jong ka roi ka par Pastor ni ko ba kira ba pi mata namar ba pi mata pla dong sang perthai te kai ka sang perthai ka jong pi ba pla jit mata kas agajing sisa ka kenhon ka bangidan menta kadi gani ka kam Mekhalia kani kampat de ka seng sanjima lene ka ta political party namar rangi ong ba ka seng sanjima lene ka political party ka pomot ba nginhaban pinti kana ba ngila yo ye registration naga election commission of India Indra kata nyimpat yo bakadang dan halenti tindra yamantangi ong ka rensan ka bangi ai kerteng ka kam Mekhalia but nagani ka rensan hadu mentangi dan laingot ki candidate mga wanyang naga khatnyo North Shillong constituency but arngot pada ki we ki candidate ki bade ki kenthai but itai di kong Angela Rangat iban yang naga 19 Kakhandai South Shillong constituency but ikong wan penhun khasentiu iban yang naga Khatnriu East Shillong constituency. Di ngila penmi ya gani ka pamphlet, but ha gani ka pamphlet ki briu babun ki layo, ngila print menta, ngila pa print menta ka sin ka balai. Ngi tho haga khasi, ka Pareng, ka Hindi, ka Bengali. But ka basnotan ka lomba original, lani ka jing tho ya gani ka sain perkhat ka jongi kamdei haga ktin Pareng. Kadi ningkong ngi tho ka ktin khasi. Nagaktin kasi ngin sa penkalaktin jaga Pareng jaga Hindi jaga Bengali kusagi garo kat kabre. Ti pastor ki omne ba pin ya kun North Shillong. Nakai ka daw pijit ya ka North Shillong. Kadau bangan dia jaga North Shillong si ngadeu kena Shillong. Ngadeu kena Shillong. Ti kibalayo ya gani ke city. Ngatho city ru sha iwe piwe longying apo constituency de jong. Ibayo ya gani ke city kintip sa pangjonga ndre ki babon gila tip sa pangjonga kaya nga block 3 waindo dahil nantu imei pagi kerja no sa moprem ti pai ji jonga ide iba song basa ha mokhar ki ba kiriurim kin mau ba pai jonga isong ba ka yeng ka bagi song jong ba khai mei ka dei hasenda jong kata ka seng ka bang yong ka seng kintip ka ba menta ka don ka building lene ka yeng jonga YMCA. Ti pastor ka ai ka thong pa chompi. Syaki pa ba PI chuba tay ngi kindet yak ta thong. Si ka thong hi ni dan tang kani gawe. Bat sya kindet. Pi ka election ka ba mangi na garan san kam ni ale.
lene kata ke jing kun election ke jungi kam de bangi kun tang ban shu sotanan em lene tang ban shu so ba em hendrei ni kun namar bangi nge hakikat tu kat ni ki nongrim bangan trend ke besar ke nongrim ke jungi ke long ke hok ke bomot ke sensar hok ba ke bisar hok ke jingi long maringkat apdeng kinong song snong jong gani ke jela hoi ni per mo aga jela ke jingi don sibun ki jadin ri ni per iwe ni we but borok ni don la lagi jong ki hok but manga ngade na ke jadin ri khasi but ngam le ran lu abang ngale jela election menta light benai lenter abang ngale sigi bamri ki khasi ngong I'm proud that I'm a tribal ngade unong song snong tribal jong gani ke jela me khalia but yanga lapin layada da ke benrap ke ban riu jong ka constitution jong ka India tene ha jo ka por ki we ki nong song song jong ka ni jela me khalia ki dan lagi jong ki hok hapo jong ka riti sensar ti ni kita gede ki nong rim ki jongi but ke jinget ke jongi but ni khun ni ke election ru dan lightly ki ba ninum ya pelet ninum ya penwan ninum ya compromise kawai nginum ya pelet nginum ya penwan lani nginum ya compromise bar ke bangsa kata te ke besar nang ta nginum ya pelet nginum ya penwan nginum ya compromise bat ki kam bian lani ki kam runar ki kam penyabriu ki bangi mo ki bangi ki bagi briu ki nur pelen bat ban bersang ban imni ban simi ke jing im juno tang na ka daw bakin yo kurup bor bakin yo kurup spa bakum ta tendre ni yang ru ha ka nongrim ba ngimla ban wanra ya ga jing ya pher jaj bin riu ya ga jing snam ne ga jing ya sho ga jing ya dat apdeng ka we ga jaj bin riu ba we ga jaj bin riu ni don lagi jong gi hom ngangan ya dai la ga jong ga jaj bin riu ngangan ya dai la ga jong ga khndo ga shap nganum die tat dor nganum die la no la ga jong ga jaj bin riu ndrei ka politics ka bangi ni le ka long ba kamut bde bangin benno ikiwe la ne bangin kerdam ikiwe la ne bangin su ngin ken iben no ikiwe kata kam de ka politics jong ka kam to pastor pi ong ba namar ba ki kren chanat chlong ti ka garoi ka par ki dam kam nam ye kan chlong development si ka not chlong kade ka constituency ka ba ong bai ka constituency ka ba ha phaga jaga sor tinre ha pi ong development ka baning kong ka ba wana ka ma junga ka long ba kayo kam yo jam jong ki sama but pini I menta Shillong ka jing kerdu kam den rengam ong tanga Shillong ndrei wat cheki benta ki nong kendong jong be bolok ko be jela ki khna samla ki mi yo kam but kadang ke jing kerdu kam but ka baar ka long da ki yo kam ru ka kam ti kana ki tre ndrei nyo prabna ki hap shong ying lai sau nai nang ta da ki yo kam ru ka jing siu ka barit adu kimla shu ban kersan wat ya la diru but menta pini I ki khna samla aga nomba Shillong ki haban tre arkam laikam ban pendap ye ye ti kata kande ka we ki issue pastor kan diat namar ba hadu menta anar Shillong ngi kan hot kertong pisu batale mangi piu tip kan hot kertong ki ban kon su nyo antan hani te trai bangal adan nyo pramut nalor ki namar ki ladan paru mo ki regional party ki national party ki ban haban sei lagi jom ki kertong tinamar ba hadu metang iki kertong ki don ki officer ki engineer ki doktor ki pulit ki don lang mentawat sapi pastor ti haba kirum saying ki ba ki ong no ki jik singe jo pi ato pi pastor ne pi laban wara ka jing jog si ngatrai kini go weekend kini ke jing ya jalap election ke jongi na kini ke rensan kam ngam ong ba kadai kebekerpang hendrei nganur benong bagadai kebekhamper lai manai lenter ni nadon hamadan segi snong kum kitai wando susun ni rungan ayat nanta Gel Road Auckland Beaver Road kini rungan ayat tibat ha ke jing rung yeng ke jonga ngam juya keren ya individual lani ki briusimat wat sepang yela dia ngam dai ngam da keren tan slide tang la ki kili video way pile human shwa pi wanang no mo tenrei ngilai hi bani keren be yagi issue yagi mat
but kidan gi jakale le ki ba nga haman pulut por hadu sikenta duna nia tai kam tam ha yo ka kot ke yo kam yo jam kumbo pi ong mane ka roi ka par ha ki snong sor pi ong ka dan kam ka long ka dan kam hendrik dan kam te dan kam hendrik jingkli bade ka mi kumno ban pentri kam te ka boy ka bangi ni dan nagaliang jong ka kam ka long ba ka no ka kam penroi ha ki snong ha ki dong na do ka por ba pi perkhat ba pi plan hadu ka por ka ba pi yo ya ka ta ka sanction ni kita giski but hadu ka jing pentre kam hadu ka ta ka monitoring day ban le be da isnong in a democratic way agar kom jong ka sensar pa Ta pastor bentar mar ba pi op ha pi dei pastor ba pet ka balang pastorian. Te akon si jong i jong pi pan i chiteng ki dei bom dei Kristan. Chiteng ki dei mo ne bom dei Kristan ne kila ban dei bom dei Kristan rai. Adu ko no rai kila ban pediang pi rai. Ngatrai election ke bang yele kamdai bang ape ji breu ki dei na kanyam yu ki dei na ka balang yu ndrei ningkong batang kata hi ngai i bang ape ji nong song snong ngai i ki kum ki para nong song snong kum ki para breu ki bang adon kam ban ye kren ban ye selok haka khia ka son ngi ni kit ngi ni balang hang ta ka pang ka sitom ngi ni ye tip lem lang ye ki di hot sagui ki isu ko ba ngan drap lang ta ka long ba nagaliam jungi kren san kam ba mangaru kumun nong bani khune ni election ka koi ka khia ka long ka ba kong san te ha bangai let si ki briru ni kren ni ka ta ki isu kumno ba pentikna la da ki briu ki pang but ki let ha ki hospital sarkar mde ba biang tang ki doktor mde ka biang ru ki kor ki bor ban test si ki nanta biang ki dawai dan nilai ki nong snong ki bade ban yo ki dawai ndai hagi civil hospital da hap thiru ki haban thir ka dor ba jam ndai kumba kalong menta da pile ki hospital sarkar ki jungi ki doktor tenga yero sisa ki da tibet ndai na ongman pha test hable chaba ekran ni isu Te lagi pai sa saka election ma ki bun ki ba sor na kundong ro ki pon kam ni kapisa. Te try pi pila ban yakun ni ka bor pisa re kan election. Pa pili ta pastor. kata ka de gawai na ga mat ka bakong san ha ka kunsan kam ngimi sini sa madandu kalong bangin pani baka pisa lano kanom la ban job ya ka pertai bat ngalai iru ha kirinsan social media ba hakikat tu kan ni gidong ba kilai kren pai ba kadon gijing sam pisa ba pelen bat nga lada ka de kalong ka badai na ka balai kata kam tip ba dan rugi balai ujor sa election commission Te pastor i ni si kami ka ya sapriang ka video ba pi lecha jaka mane mo par puja pila ki pandal pi bam you pile you hato por naga daw pile si kam hakabai dai bat kata ka benta kam dan gunu ka daw bale ka daw mangale indrei supwa ban ye thu le jai do pila kali ba kam dei bangale tang manta chi sin kumu kuna shalong ngi jule di menshwa bagi parolok ngale nga he nga san mo prem ni dan gi puja pandal gi behe dangi mrung hapo ngi shule pikai tana gi ding thang ding mo ki tu ki lights nanta gi jing bun briru so shiti ga snong thao tingale ti dangala puli lele penkre gi jing puli pastor gi nga puli theology apo kalata pidon haga jaka ga ba de ka kemi jong ga jingle kemen puja mo ko bakrao ti kidan lele ki por ki ba na ka college ki pha khnang yi bat dangi wani ha bana report PUE ga AP sngo gumno kita ti wat mena ga niru kani puja ga bang sukun ngamlen ngale a lightly ki jaka ki ba ki khot so ban re don ru ki jaka ki ba klam khot so ba te ba phile chi ki jaka puja ki priu ki trwajing ba ti yeleri simet tengah sumar ba bam kidan kita jimbam ki ba ngambam tinre ha ba ki ai ki mithai ye ki ba ngabam ngabam tinre ke ba kong san pada ke de ba ngam sim let hang tu ban ong bangan kro ye ki briu bikin bud ya lanu orkid ordang nganom penan kam ya kan nyam ya kan palang nganom penan kam ya kan jai ben riu ila kinu ki isu ki ba mlong ban ong matang bangan yo jing mentoi le di simet lanu
ngam sim yo kum kata de jingkai bat kalong ke baba kala dan ane kunta tindrei hoi kada dan ru kutu gijing sapiang gidan ru gibala keli yang agi perlo pi bam persan tengah-tengah lingo ngam jutip to persar ku bolong kum do ki ajing bam gidan ki bang abang gidan ki jing bam ki bang ambam ngambang ban ngatip ngam riu hindu ban ngahaban usia ru bangan numle e ganu ganu hagtu ke jaka kaban penmong ye gitu ki riu ngai hindu do ban hagju ko poru ngam sim let sikini puja pandang bangan penmong ye padba tenrei ki dan gijing kan tho ka dan gijing kan no ki ong upostol bam prasad dre ngap dengan ong ha gani ko por tu ngini pelut por menta bani puson bani perkhat kumno bangin ya kun persya ya ka bamsam Te story ka jingkran ke jonga bat pi na por. Ka khobor kan shom gi petkut ye ka jingkran jonga bat pi. Kai khobor ba khado jong pi. Syaki pa ba no tabot. Ngadan tangkat ni banong pinsongnya pinsong nongrim nagaliang ko jonga kat bala ka por kala nang yai matit dam don por su ndre kat bala nganwan bani kendu markamat tendring ai khubleiru ye pi ki nong pathai khubor ka channel jong nong sanima ngatip ki phohaja ki pe but lingba kene ka channel ru nga kren sigi pai ba nong thab bot wat pin sep e ka bot ko jong pi pin song nia pin song rim pe ye ki issue ning kong pe ye ki sain prakhat ning kong pe ye ka jing scam jing mut jong kita ki ba ye kren ba pi ki ba de ki candidate but ngar ma de we but mangi na kaliang jong ka kam ngim ong bangin kren tang mangi ndai piru ki pai ba pi ban kren but khadu e ngidon sagane ga de ga sobe form but ni sam chi ki pai ba but dagani ga sobe form ni kwa banyo snow ye ki sur nyong pai ba ki hi issue ki ba pai ba udan banong but kilabon ki brio ki bala pen phai ki ni sobe form but dangila lumlang ki ni sobe form hangta ngin sa tho ya ka manifesto ko jongi but ya kata ka manifesto ngi ong ka manifesto jong pai ba ka bomot ki issue kuran pai ba ki jingdon kamu dawa pai ba ti kata ga de election but khaddo ki khna samna ki kinthei ki balasan ki temen ki kro aba fi lek ban jit sagane ga election ga ban long arajar arulai kan mau ban jit yala de nagabanta ka lawe ka jongpi Te kum tong ila yo bani kran badi pastor pertu kan oji stunat ye kai ka kam ko ba ila mi no na kam pastor badi arun shik seperti ba kum tu ki ba plios ngeu ye ka jing batai na i pastor ba nits kam ba pik ba pin sa skabhang ba sa shime karai en da de por ban tebut ti naklian jongi no sa juma ki ba pi pastor pi na sa naklain pi dang kum ba pi anut ba train ta jum reu dang la ba shik ba ki ba but naklian jongi ru no sa juma ki bok pi baro ki ba ki ba kerjanya ka channel ke jongi bakar pak ya ki ba ki no tebut jo kan not shalom consistency wi dalang ba di pastor tadi kertong jo ka not shalom consistency pin sa shime karai yano pinsim bani yano pi biat pa biang kum unomi khamat joga not chalong consistency unomi khamat ban mi sha yano war thawai nalu sunam araja ulai tita gini kitip pastor pi ngi slu pa ko po te kublai ye pi pastor but kerbak ne pi ba ki bakarsan ya ka channel jungi unong sa ni ma kublai